MLA ka Mauhati uba Charles Marngan haka South Rik Naitung ula pelong ka jingle jurep ya ki laitali ki jaka a jing sumar bakongsan ki bakenthop ya ka Maulas Nai PHC Thatrang Health and Wellness Center Barkatursu Sub Center ban bishar benia ya ka jinglong jingman jong ki jingtei bar ki jing bayakendu ha ki jing terekam ha ka ni ka jingle jurep la pelong ru ya ka jingalang ya mir jingmut bar ki nongelam shnong kumju ki he kini kitanan ai jing sumar knang ban wat ikilat kilenti ban kentiu ya kajing a jing shakri hakaliang ko koi ke kya shaki pat ba nong shong shnong jong athan lasan ran lang hakani ka jingle jurep dau ayushi pradhan additional deputy commissioner Ribhoi district Dr. AR Marak additional DMHO program manager ba Boxstar Sim na lor kinongelam shnong Habakren Shakilat Pathai Kubor, Uba Charles Ulaong baka ni ka jingle jurep ka a ya ka jing shampang ka bakam jiliw, palat ya ka ka ba uyoi, hakapor ba udang long kumu MDC. Watla ulatib ha hakabaya day bat ki kattu ka ni kiman, Henry ka ni ka jingle jurep kalapan paway ki waypat ki jingduna, ya ka ba ulakular ban penbait lingba ka scheme MLA, balada don kamban ra syakasor ka arjala. Ngalor kata ulapan paru ya ka jingdon kam kerki ban kentiu kerdan ya ka Maulas Nai PHC bat ban penti kena halur ke jingdon kam bakongsan ka bakentup ya ka kalikit nongpang. So kemen ba matagasngi ngila pendap ya ka inspection ke jongi ha ki sub center bat kini ke PHC ke ngi layo banyawan lang kat ba ki district medical and health officer jong ka Ribhoi district ka juga poru bat gue naki ADC IS officer angkat ke jenga don lang ki doctors ki staff jong kini ki sub center bat kini ke PHC ke kejingwan ke jonga ban nak kementakan ni ke inspection ngala sedang mana step nang tina terso sub center ke kejingwan jonga hang te ngasem ngalap ni ba kidon kat tu kat ni ki jingdon kam ki bakerki ki bakum ke sub center ki ladon kam kerki kawai ke dei hak bede bat ka PNC kini ke PNC ke dei ke ba hadin balada ban khaklung hadin balada ke delivery kemutkin haban ra syakta ka kamera ke hadu mentang kim padon ke kani ke dei ke badon kam kerki Yenang ta pade kidon ki jingdon kam kum ki waiting shed ke jingdon kam ki toilets ke jingdon kam ki fencing ke jingdon kam jong ki kidon ki equipments ki ba kidon kam hak ke pi ka sub center tinga sukumen ba habangawan nang te ngasyam ngalap ba ki staff nas ki staff jong ke sub centers ki dei ki ba IT shisha ka kam wala da ke don ki benta ki bajangai ki be haplet shudu shabor daru pe ngai i ka dedication ke jong ki ka system ke jong ki ka bangi hab ban ai ke jing songu ke jing ero na ka benta jong ki ke bade ki jing duna ki badon ha ka sub center sangte na kaliang ke jonga ngalo note down ki barok khoj bat kini baro ki problems ki bangala aka bor ke jonga ku mle kat bala kan senang le no bat idan pade ki benta ki banghaban pensengau sa sarkar ha ka bade bat ki jing ke bakimat ki kendo inga so kemen manglayo banwan ru atharang sub center ke jingwan atharang sub center hang te ru ngi iba ka kaman powar ngi biang ngi dunatang iwai bat taw de lab technician ngi dunatang iwai staff hang te ye nang ta de ki jing duna hang te ru kidan he kidan kenre nga so kemen ba ki OPD ki biang ki labor room ki biang ki machine ki biang nadong sedong ki biang lon kenre tangkawai hang te hapo tharang sub center ka ba ngila don makna kani ka labor room ro re hadu menta kimpat don ki bawan ban haklung hang te ya kataru ngila de bani discuss bani kren bahabat ki nong yalam sno bat ki longkemi ki asha ki bayadon hagani ki meeting matagasngi ba lakum no ru ngin pen sotho ngin pen shai bat ngi hab ban bu khambun tli ki awareness program na ka benta ba ki longkemi ki non ban haklung nabar kumbalong hadu mentahi kidan ki bawan kha hapo ke sub center hangte hapo terso kidang sedang menjem senam benai Oktober ki kumba khat prangut tang prak nai tili ki benai ki bala kha khlong hangte galong success bat ki shat ki klan ki long kemi ki khlong ro ken re hat harang hadu mentam padon te kumunong mi khmat nga sode ban khot ban wer ro iki ha jog apor bakin so bha ki long kemi be bakin so bha ban wan sa hospital ban kha khlong bat ki don ru ki jing mentoi ki ba ki nong kha khlong ki long kemi ki khlung ru ki yo ki jing mentoi ka ban kaliang jong chief minister
udon ke skim ke bakapang ke bawla penmang nak benta jongki dia kendiat pada harga bayi bat kini ke PSC ke PSC ke dia negoi ke PSC ke belaslam ha nadu ke senam kat kendai sepak prapu kendai kini ke building sing lasna nadu kata ke senam tinggi i kal jengnang sator no kini ke building bat menta ke renovation ke yaj ke henrai ini tu ipi ba ke jing kapnya namar ke population ke jung bun breu kala nang bon kedon ke jing kapnya tinggi la don kam lakum nokum nor banyo extra ia kene ke additional building jong kene ke main building dan nang tade ki staff quarter ngomolong menta kimlong su hang ni ke nang tade ki wei gi jing don kam ka ambulance lo lakum nokum nong ngidang don kam ni ke bat ka wei ke problem ke ba ngi mat ni kendo kedai ke jing bom don doktor kedai ke jing bom don doktor ke kani ngamnang bonong yenongan keno naman haba ke sarkar ka yo sngo badon kam doktor kalapa dang hakini gi benai belade pro namar ngi don tang ayush doktor hak jing syai ayush doktor isong tang OPD mens ni tinrai ini ayush doktor jongi mental asar meran ri benai haban ko barlut ya ka kam jong i MBBS doktor ro ya ke problem kalong ba hadin ba ke sarkar kala thung ro kidon gi doktor ki bum tre banwan banjai pi hakini gi benai belade pro kala jagam ta ke kajingi kenduk gajongi mental singi kalong ban yakran halor ketaru rengkat kinong alam snong rengkat di staff na di hospital ke kani ke de ka kam ka ba khia e ka ba kirki e ka ba kum ka PSC ngila dom ka immediately ngi haban yo no iwei doktor MBBS hakani ka hospital ke na kaleng ga jonga ke e ka bangade ban le kalong ba ngan sim ya kene ke kam ka ba kongsan ka ba khmat e ka yap ka im jong ki pai ba koloi ka bala nak mentambah ke jing penbiang doktor hakani ke PSC di kita ki degi kendiat ki bang kwa ban itu te ke meeting kalong ke ba sultanat adu kata kamdei tang bangwan ban inspection re kalong ru kum ka awareness program ke ba kidan ki jing bom sotu ke jing bom syai ki skim ki beper ki ba ke sarkar ka ai ke penmang nak menta ki nong song snong ru ngila yo ban yegren ban share hang de ke skilong ba doktor leng ba district medical health and health officer jong ke district ke jongi tingi aku blai session pat di kirang ba snong senjuk kirang ba snong bat borok ke staff ki asha ke jongi ki blayawan segini ke meeting bat ngakremen skam ba kani ke jongi kenduk jongi metaski kan long ke sesok bat kan long sisa ke jengku nak mta ki pai ba long song snong jong kene ke dong ba ka than ke jongi na kaliang sui kirong ba snong baro ti bahap hapo kenika maula snai PHC idon ni kenika meeting lang ba kaching konbin dan kepala lum ra u MLE chungi ka mau hati konstruksi ba sya semrengat ilayo ban ya swa bangin perlong ye kenika meeting ilayo ban ya syong bat doktor hapo kamera chu doktor bat doktor ila ai report ki babun na kapanta ki ai baro kaching duna chung kenika PHC Tahadin balade ban ikran ba doktor nilayo apan perlong igi meeting ke belengkot poka ni ke kamera je ipen pau de kecil sukuman ba nilayo apan ye simbenta ban ye keren na kirong ba snong baro ban penbah na kementa cukenika PHC hibro kawe ban bakanika PHC kala ban ai kecil sekri de kecil keren mena kalong ba wei kecil kalong ba nomor bahkan nika PHC Maulos Nahi ki doktor MBBS Kimdon idon i doktor telang ibadi i doktor Ayus ya kecil keren mana ban penyo arngut ki doktor kiban long permanen ke banta cukanika PHC nang ba kini PHC kan la ban syakri ya kenika dong bat kathan chungi kamtam kini PHC ka haban pej ki babun teli kisnong ki don khat pra teli kisnong ke pahap hapoka bordar iri ya ni aru singero na komenta cukanika meeting bang i baka meeting kalong ke ba sukses na komenta si keren baro dapat ni pen pau ka sing sukuman ke background na komenta cungi kum ka sencup rong ba snong na pok bordar iri ya kabangi don khat teli kisnong bang i lang ba report bi doktor ila ai ba
ka proposal ka wilade banru bat ka don ru ka singkular hapo chung kenika proposal ba ki snong bernat kinyo ya ka sok sentar ka we hapo umat bat ka we hasabuda ka baar ka long ka ngipen pau na kilian chung ka snong bernat mene hakmat chung ka dor barhi UMLE na ka banta kicing chung ka bernat ul ai kicing kular ba un palai no bat un ai no ya ka we ka ambulan na ka banta ki khat pratali ki snong bat kene ka ambulan kirong ba snong baro chung ka bernat ire hi pilya yakut ba kadiban yang berhapo sabuda. Tena kalian sungi ka ki rong ba snong ke bawan na po bordar ihriahi pan pau do kicin kemen ko krau na ko banta ka bangio ikan ni meeting pan ya slok pan ya tei na ko banta ki chi e chung ka ni ka PSC hi ro ko we bat kham tam na ko banta chungi kino chu snong ha bordar. Ter tang kini kintin ke ba lekot ha kini ke por ngange scam. Pat ngi kremen ru bagi ki mengelak pan ikran ha kini ke por ka sorkar ru kan ya rap ban simlem ni kicin kini nak bertaj kini ka PSC chungi ke ba sa hakan dong srot bat ka bakhaddo ng kwa ban ong kumni ki baro ak mil rep perkan kalong ba ka sarkar kan hap kmi indong tre ha pagani PSC ki dei ban sim ki singkit kli namar pi baka chingpang hi kam dei tang men sngi chingpang hi ke barbor ka khamchur men met bat kham tam na ka banta ki nongkha ki nongkha hi mình suy vào suy kim số thì đa lạ mình mệt kỳ số thì bốn xuyên hà bằng iwan hà po cái này gặp bị si pat bằng yo ek si rap na ko benta kinong kha ni iwa hà po bị si dan doktor la dawan kitchene sa po maulos na bị si la ha ban penkelan no ki sa bhoi rembong la dai soi ka caka pan ai chak sumar ni ibu ik singkerpat ba na kalian suk sarkar kan bu lem ye kenika benta ba hamul snai de bandon ki doktor menski ban men med bor ar so kunta ki de ban biang ki doktor kon pa ko jismu ba kraw hakaba nilayo ban ya kran sibun ki aka habai de bat ka jing e jong pa ni sung shinong habai de bat ka ko khia teng ai ka jismu ba kraw kham tam ya MLA ban buram jungi Shri Charles Marngar ibal don ka jing ki ba kraw ha nak banta ban pej na banta ka jing e kabang ya kendu kum ki pan sung shinong ai sungu ya ka office nanek department jong ka health department ki balawan nam tam ta kasini nam ta banyak keren ban bai nam ta ka jing e in ba bat kum juru ka sungu ka le chaki rong ba shinong ki bai don lang ne ban pau ya kata ka jing e ki ba ki ya kendu habai dei bat ka department jong ka ya khia habai hapo ka ka PC jongi to kumba nilai keren meneng don sibun ki jing e mo kata ka dina du ki man power bat kumjuk ke facilities kiba ni ban penbiang nam tak jinon kam jong upai nong song kinong sitom bat kumta te nadu ni habang ong ye katana du ki ambulance ki medicines bat kumjuk ru i doktor mo ni don ngimdon doktor MBBS angne tesha kadon sha ka jing ek ba khraw nam tak kinong song ki jongi tandai lang ba jong ka sngi ka ba ha ka jingwan jong i MLA ban buram jungi harangkat ki DMHO bat kiwei ki nong yalam ki badai pej de kimi nam ta ka bah kamiat ni dap isman ka bakhraw bat ngidon ka jing kermen ka bakhraw balang ba ka jing don ka jong wan ka jong ki mata ka sngi ka ai ka jing kermen nam ta jungi bat klempep ngi ngai scam ru ba kanam slam shu ka por bang sayo ya i doktor ibadi ban pej na banta ka ne ka malos nai PEC jungi ban ai ki skrin nam ta upai nong song bat kumju ru ya ki jing don kam ki bang don kam hapo ka ne ka PEC ki jungi tangki ne ka deng ka junga